Tama Jawa. The Voice of the People Party, VPP, has expressed gratitude to its supporters in Ri Bhoi District for supporting party MP Dr. Ricky A.J. Syngkon in the recent Lok Sabha elections. Addressing the gathering at Ïew Mawlong, Nongpoh on Thursday, VPP President Ardent Miller Basaiawmoit has expressed confidence in the party's prospects in the upcoming MDC and MLA elections. The event was also attended by VPP MLA Brightstarwell Marbaniang. Khot ïa kine kiba la wan kham, wan beit shane shakhmat, kine ba ka Voice of the People Party. Ba ngi u paidbah sdang pat kein ban bishar. Ngi da ka ktien Khasi ha u prah. Ngi don ka jingngeit kaba skhem. Ngi don ka jingsngewthuh kaba skhem ba u paidbah ha kane ka ri ka jong ngi un ai ka jingkyrshan kaba kham khlaiñ shuh shuh ïa ngi ka Voice of the People Party ha ka election ban wan, la ka long ka MDC lane ka long ka MLA. Bosco Integrated Development